Haga jingle kai La Liga ka Barcelona Persia ka Atletico Madrid. Aba Phai sya kani ka jingle kai ka Barcelona kala yo ban benki jar nengkong shwa ban kut ka kela step kata ka minit ka basau peusau Lengbau Torres. But day lengba kani ka shigol ka Barcelona kala la ban pelim ya ka Atletico Madrid. Dai wela not bat kadang bat ya ka kerdan ka bah kli du jong ka min ya ken point. Haga jingle kai League 1 ka Marseille ka badon haga kerdan ka bala Persia ya ka Lyon ka badon haga kerdan bahnyo. Aba Phai sya ka jingle kai ka Marseille kala yo shwa ban penki jar nengkong shwa ban kut ka kela step kata haga minit ka basau peusau Lengbau Senjis andar. Bat haga kela mit kata haga minit ka bah riu peu pra ka Lyon kala yo ban tap ya ka gol pen ya khai Lengbau Lacazette. Barshwa ban kut ka jingle kai lengba ka jingba klau defender jong ka Lyon ka Marseille kalayo ban tap ya ka gol pentam lengba ka ungol kata ha ka minit ka bakandai peu plus r bad hadu bukut ka jingle kai ka Marseille kala la ban pelim ya ka Lyon da r la kawai ban lengba ka ne ka jingjob ka Marseille kala kiu sha ka kerdan ka ba r jong ka mi ya ken point. Aga jingle kai Indian Premier League ka Kenhun MS Dhoni ka Chennai Super King galala ban pelim ya ka klub Shahrukh Khan ka Kolkata Knight Riders da sau peu khandai runs. Aga ne ka jingle kai ka KKR kala job ya ka toss bar kala jet ban ball nengkong. Aga ba ka CSK kala la ban kamai hadu R Spa live bat hap tang sau wicket naki R peu over. Aga ba Ajin Kia Rahane ulala ban kamai hadu nyau peu way run Udiwan Conway ulala ban kamai san penriu runs but Ushiwam Dube ulala ban kamai san peu runs. But haga palitit jong ka KKR kalala ban kamai tang shispa prapen riu runs but hap hadu pra wicket naki ar peu over. Haga bau Jason Roy ulala ban kamai riu peu way runs but Urinko Singh ulala ban kamai san peu lai runs. But nagalang ki bowling jong ka CSK Umahesh but Utushar kilayo ban kurmar ar wicket but lengba kana ki jingjob ka CSK kadon klidu jong kami ya ken point. Aga jingle kai Premier League ka West Ham United kalala ban pelim ya ka Bournemouth da sau lanot. Ka Newcastle kalala ban pelim kuput ya ka Tottenham hadu enriu lakaway. But lengba kana ki jingjob ka Newcastle kala kiu sya ka kerdan balai haga mi ya ken point bat kalala bat penihar kerdan ya ka Manchester United sya ka kerdan basau ka Arsenal kadang bat ya ka kerdan baningko bat ka Manchester City kadang ne haga kerdan ka baar. Haga jingle kai FA Cup semi final hapdeng ka Brighton Persia ya ka Manchester United bat kadai ka jingle kai ka ba itanat bha. Haba Phai sya kana ka jingle kai haga kela step omdon ki bala bat penkijar bat kumjuru haga kela mid omdon ki bala bat penkijar wala da baro artali ki kenhun kila persyang bat penkijar bala haban ra sya ka extra time ka balai peu minit Henry haga ne ru omdon ki bala bat penkijar adu bukut ka lai peu minit bala haban penon kam da ka penalty shootout ban rai mano ban Rung sya ka final bat day haga penalty shootout ka Manchester United kalala ban pelim da nyau lan riu Persia ya ka Brighton bat kan ya kendu final Persia ya ka Manchester City. Aga jingle kai Serie A hapring ka AC Milan Persia ya ka Lecce haba Phai sya ka jingle kai haga kela step kata haga minit ka basau peu Rafael ulio bat penki jar nengkong naga benta ka AC Milan bat ya ka bol ya penbu dau Tonali bat haga kela min kata haga minit ka bah nyau peu sau saisin Rafael ubudai player na Portugal ulayo ban tap ya ka gol ba ar haga ka jingle kai bat ya ka bol ya penbu dau Dias bat leng bagi ki ar gol ka AC Milan kalala ban pelim ya ka Lecce da ar lanon. Agawai pat ka jingle kai ka ba kham shit ka Napoli ka badon hakli du jong ka mi ya ken point Persia ya ka Juventus ka badon hak kerdan ka balai Hadien bagi khat san point ki jong ka ki bakala shaot haki lai Bnai ki ba menshwa kilawan Phai Biang sya ka mi ya ken point. Aba Phai sya ka jingle kai hak kela step omdon ki bala ban penkijar wala da kila persyang ban yo penkijar badai haga kelamin kata shwa ban kut artat ka jingle kata haga minit ka bakandai peu plus lai ka Napoli ka layo ban tap ya ka gol pentam bad ka deiru ka gol penjob naga benta ka Napoli bad ya ka gol layo ban tap Lengbau Raspadori bad ya ka bol lay rapen bu dau Ilmas bad lengba ka nagi gol la penlong ya ka Juventus bakan ne ka kerdan ka balai kan baga Napoli kadang bad ya ka kerdan ba klidu jong ka mi ya ken point haga baga tam hadu khat nyau point
ya ka lezio ka badon hak kerdan ka baar